Iwan ni hane, tu dia mau iwan tua. Nang sa sa na jong. Ta ji ma tu dia. Tawa phi tap 2 minit khana tu dia mau iwan tua. Ha. Na sa mano tap 2 minit. Lang bun plus 5 minit. Ni tang tu chunggu wa. Te la kurang jermai. Te bunga. Sien ïa phi sa. Mi ïathuh ïa nga ta dawai. Phi sa jeri ïa nga. Ïathuh dum ta dawai. Ka sien ïa phi. Ba mi thik. Na na sien ïa phi. Ni sa jeri ïa nga chong. Phi ong ma patai na sien de. Na sien de. Kan serious phi. Nang u. Sepa. Ni ta sa jeri. Sien ïa sa. Oi, belum. Boleh cung. Oh, ka cung lei mynsngi wa. Acha, tu mynshuwa na. Ai, an bia cung. Oh, tai ni jira to. Sa da hran ni koi. Play wur wur cung. Play da cung. Ah, hlem ni na play cung wa. Te bunga thiang asngew rai phin. Sngew wa. Achu thiang kan ni koi. Aman play ra da cung. Khe theng cha dieng. Te chang wan rum jram wa. Ko theng cha re jin kata. Ah, mi swer ya te. La ne. Wa ne, mi dap ri te. Oh, ka ni dap ri ji. Mi dap ri te kan cha. Ajir chong jar jar. Pa chong mi mi te kan cha. Ah, phi man pa chong cha nga. Mi moi dre. Mi chong na Delhi te kyndang. Am ko lan sidi. Ah, phi man pa chong nga na kyndang. Mo am ron na lam tala ka cha re. Moi dre won. Am ko lan sidi. Won. Lan re phi buti to ngan moi. Ah, ma moi dre ap ngan na di chim di. To ngan moi. Lan re phi buti to ngan moi. Wah! Oi! Wah, no! No, no, kui moi. Moi la kyndang kynchoi chui bro. Phi ne ma moi phi da mo lam chi phi. Tang wang ong ma moi da kseu. Pachang i moi bu bro. Ta se moi de BS e da bang ka ne. Moi de sana na he phi ka phang ko na de. Le, chong ni ne. Wan ne. Sa hlem play mynta de no en no en. Bien we. Wat lok se. Ya phi pot chare, punya lasang ba. Nang na re. A an ke chare. Bien, phi ren an na tare, mynta ke khmih se bot e khmih achu. Ong re mani an miaw ne, ong ya ai sorkar me. An sorkar da poda bro wat snem baroh bot war ya phi pot chare. Te da plus lum ïa nga la me bilong te. Chira tang na ba plus lum. Ong de cha ong plus lum da. Hama ne cha re sorkar ong plus lum. Oh. To tang na. Habo ai sorkar chi da na re kate. Bu chi chong. Ïa nga sama da re. Phi ka ju. Phi la palat la tambon la plus lum. Phi chorat. Anyo phi la re te. Sngap tang batai. Naduh ba sdang ki sngi, kulong kuma U Blei u la thaw ïa u Adam, u la buh ïa ka im. Kumba batai ïa ka sdang ïa u mei ïa ka put u mei u batai ka than wai. To tang batai, phi ong batai. Tang jok bakla ma. Oh. Ma bakla kat. Aw kynthei. U, wan men ïa ta kynthei ong nga ong. Ui aiñ se, dang na rit. Ta ka dei pa ta. Ka dei nga nga ka re ta. Mo da nga ka aiñ nga nga ka re. Ka ko dei re por ïa mo da na rit na. Te pyrthei jablap sa pa. Phi sa ba rit sa man a. La poi mei, nga moi long poi. Bukan di long poi kan juk kan klik ta. Saman. La jong sing la juk la. Pahun.